So sian pang ai kulai nam terjang pi parok ke man parabi jonga which is sultana ban pe gani channel ka jangi lenti benang way to heaven ublai ka jing suk nya ban kurku kudo ya ka jem ke jong pi ublai unang ya on persla ya ka jem ke jong pi ublai unang ya man kurku kudo ya ka jingya lenti ke jong pi ba pinang la ban san pinang la ban nang la ban kiu pinang la ban nang yai raham ha ka jem ke jong pi ba pinang la ru ya ka ban nang yai jan sha ublai kating persang naga yang ka jongi ru kalong ba nginang yo menura ka jing hikai naga kren ji joy ban ai man sia nam to jong pi ken ba pinang yai san na koi po se koi ka por ba pinang yai la su ken ba pinang yai ba pinang jan se ublai ha ka jing ka jong pi ba pinang la su ken ban kiu ha ka jing ka ba jing ha ka jing lo man sia ka jong pi ha ka jing ka jong pi be ha ni ka step of ta ngadan man kat ban ngai ka kren ka jong play ka ba ngakwa ban ya sam ha ka ni ka por ta kani gede kawai pagoi ke jingkli ke bang ngakwa ban buo nakamta ka jingem ke jongi iwei pi kani gede ke jingkli ke bang mangi ngidon kam bangin tip ya kani ke jingkli ban ngangas kam piju buo ya kani ke jingkli halati bolsen piju kli hiru yaladi tharai bak lane lajia small hiru ba ki don ki brio le se ki bakili ya pi hiru te krin ka ba ke jong ple ka kren kumnim hatu pelaju perkat na melodi basana punlai anda lakot kani ke jingya nanti ke jompi hang ni asla pertai sana punlai anda lakot kani ke jingem ke jompi na kani ke asla pertai piju perkat na piju syam piju kelin na melodi ba sana ngalai anda lawai kani ke jingem sana ngalai anda lawai kani ke jingya nanti ke jonga sana ngapun kala ya ka bam cukut ke jonga sana ngalai ani sana nganyalam ya kani ke mensim kabadan hapo jompi chano gen pinyalam ko ki para bi jong kani ke jingkli ka bangidon kam ha bangin tep bangidon kam man pentikna ru ya kani nama ka jing pentikna kani ke jompi hakakti ke jompi ke dei ka pi phila man pentikna ya ladi gen ba chano pin lai nama ka jing chiet kani ke jompi amda no bala man pen bo le pi lan amda no bala man pen mon ye pi handai ke jing chiet kani ke jompi shimet ba pi ma pi gen ba pi habin ka man jet shana pin lai andala wai kaniga gm ke champi nama ka tin job ka ang na kitab ecclesiastes nagal nang makat agat ka ba nyog ang bat baga domen ka phai pa chaka khando kumta ga lalong bat ka man sim ka phai sha ublai ubala aya ka pe ka dom kani ka khando kani phai chaka khando hi ya ka bala sim na ka khando athau na ka khando kani phai chaka khando kani ka man sim ka bala chapo jongi pan kani ka bawan na ublai ubala aya ka kan hap le hakmat ke jom ublai hi te ka mot ka jingkli ka long gen ko ki para bi jonga kumno ngin le chakmat jong play ayu ngin ra akmat jong play ayu ngin ai jiwa akmat ke jong play ayu ngin ai jiwa ke jing bishal ke jong play anda ublay unda bishal ya ke jim ke jong pi ha ka ta ka sni ke khatdo anda ngila le na ka ni ka sla jong ka ni ka perti bila jukli ne em ayu ngin ai jiwa akmat jong play ada ublay ukli ya nga yani ukli ya pi ayu kila le na ka ta jong ala do ublay ko ayu kila le ha ka perti ayu filale nak mta ka kerteng jong ayu filale nak mta ki mensim jong kumta ta ta blay kuli ayu ngin ajuba nama uwei brio un ham ajuba hakmat ke jong blay amdan uwei brio ban lai te ko ki para bi jong ngakwa ban ong ya kani ka hakani ka step shanong in lai shanong pin pulo jalan jong ka bam kut ke jong pi hadin jong kani ka jinglek na ko jopi na kani ka slap sai nama blay labu tang atli kilenti ya kaba manga berpi ke bangidon kambang in yai hakan ke sa kaba kata kalenti ke jingjit ke jompi kata kalenti ke jingjit ke jompi naga kitab tu Jeremia nagal nang ba arko ikut kat ba pra la kan sai kini ublei om kumni lingba u Jeremia om bat ba uni upai ba men om kumni om utrai hakmi ngabu hakmat jompi ya kalenti ke jingim bad ya kalenti ke jingyap kemudian dan atli kalenti kau ke kalenti jong ke jingim kau ke kalenti jong ke jingyap kemudian kau kut jong kita kalenti kau boleh abu kau ke kut syaka jingyap kau ke kut syaka jingyap tega jingjit ke jong pi kadan hagati ke jong pi shano pinlai kano kalenti ka ba pi kwa ban ya kano kalenti ka ba pinang ya manta ka kalenti ka ba pi ya manta ka dain em kata kalenti ka ba lam syaka jingim tane kalenti ka jampi ka ba pi ya manta ka kalenti ka ba lam syaka jingyam
nama ko kipara bijan pidan kamban itu lajang ka lenti ke jongpi kanu ka lenti ke bapi piai nama naka kita probo ko ba kalau nang bakhatsa ko ka bakhat ala kran shai kana ka ba dan ka lenti ka ba i ko ba ka bet ya ubre ba unya anda ulai hai ene ka ba ko jonga kani ke jingnya teng teng ni smo ba kani ka lenti ka ba ngayat ma kalau ka ba dai kani ke jingle jangan kalang badai kani jingkran jangan kalang badai kani ke jingperkhat jangan kalang badai ene ka ba kot kamnong ka badai ko kipara bi jangan ene ka ba kot kani ka ba bakala Katu kalenti ka bagi niya jelase hakajing perkhat ji kalang ka badai kalenti ka ba hane ka bakot yo kadai ka jingya tikum ta ko ki prabe nidan kamon bi syang hai la dia nidan kamon yit hai la ya kata kalenti ka kunno ka bagi niya ka denem kata kalenti ka balam syaga ji ka bam chukun nama ko ki prabe janga kata tang atli kalenti bat kadai ka jingem bat ka jingya Nawat ubriu hakan ka slang perthai u wandu tang banjit kawai gede ke jingyam ban kawai gede ke jingyam omla banjit hane ki briu mat ki baklano kisko ba kuma ki jit ikini ki eki ki jam ka perthai bakani ka perthai kan kin im saani ka perthai hane an ko ki pala bisa hapleng jo kini ki jingjit jo kini ki eki hakani ka perthai do na kini pinyo kawai gede ke jingyam bat kawai gede ke jingyam tang kata hi ga pinyo am dan chu da ka wei ba na u blai la bo tang ka jingem ba ke jingya bi na ka jang u breu u klam bo da ka wei ba ha ka ni ka sla par thai na ha ka ni ka sla par thai kani kam dei ka yeng shong ne ka jangi kani ka dei tang ka ba ka shoye ka yeng shong ba sa ka ji ka tang si por ba andang ki alai nang ni ni ne sha ka jingem ani ni ne sha ka jingya nin shong ka jingem ani nin shong ka jingya kata ri ka tin jong ri ka hikai ba ka kran nam ta jong a jong pi te kumta ko ki pala bi jang abang apa ban kli nam ta jong phi khato phila chu pur khat nam te ju kli teng em yala de ba shanongan le andala wai kani ki jing shanongan le andala wai kani ki jing shanong ka bam chu kot ka jong aga bangan pen khre shanongan le shong ka bam chu kot andala dep andala kot kani ki jing ko ki pala bi jang philan kam ban kli ya de bat philan kam ban pen thik na ya de philan kam ban pen thik na ya de to kuno ngin pin tikna ila dia masyano ngan len kuno ngin pin tikna masyano ngan len kaba tikna gade latang ni ya ka ni le ka pop ni em ka pop kaba tikna gade ke jinyap na ka bayu ka bayu na ka pop gade ke jinyap latang ni em ni bu yang na ka pop ni bu yang lenti jong ka pop ni bu yang lenti jong baman ka bakut ke jingi gade ka bakut ke jingi gade ke jinyap ka bible ka kren ko ki pala bi jong nama ka tentang arti kalenti bat kata kalenti kalenti jong jingem bat kalenti jong ka jinyap ka bangidan kam iya ka ba ni hak jit hak ni kesi ka ba pidan ka ban jit no ko ki pala bi nama ka jingjit ka dik jong pi ka jingpun skam ka dik jong pi ya la ka jong ka bam jukot ka jong pi ka jingpun skam ka ka kti ka jong pi ma pi phila ban pun skam ya ka bam jukot ka jong pi nama blela ai pi ya ka ba pi pin jit bat pin mon mat fin pun scam yang dah apa pijit mapi ublay unyara pat yafi mapi niyai la pijit yang bas mil ublay umla unyara yafi ko ki para bi chuna ublay umnyara umla unyara and la pijit yang apa pha ublay udan hasan na chu na ublay jini ulong ko pha ublay jini ulong ko ublay jini ulong hak ublay ui yang hak ui yang jing pha om yang jing sniu la pijit yang jing sniu ublay umla unyara yang chin jampi de hagani step mentah nak aban ai pi jinggun tu bai fidan kaman je fidan kaman kli bat fidan kaman pentiknai la dia ba channel fin lai hadin jogani jia dan ti hakani ka slap thai channel pin shong ne ayeng shong ne ka jong pi ka de du jok lan ne ka de benang kata ka de jing jit ha ka ti ka jong pi ko ki ba bi chu ka pop ka yalam ni yesu ka jinyam ka bible ka itu ni bat ki kita kishen jong ka pop kita kisah jong ka pop ki ba punya klat ni na oblay do nginya pe naka city jong pol naka city jong pol ki galati ala nang ba san ka khat kan dai tet kini kita kisah jong ka pop pe ngan pule ka ang ne manta ki jingle jong ka do kilong ki ba pau ki bolong ki ba klem ki bom khut ki ba le nuti ki jing mani blai thau ki jing ai sut ki jing chun ki jing nya ki jing pihun ki jing vital ki jing pai ki jing klat ki jing pai nyam ki jing bisni ki jing buai ki jing di kiap hau but yang
But kiba kum kita sapang kiba ngamahang lupa yapi ba kumba ngalamaham mensua ba kita kiba yaile kat kita ki om yo ya kahima ke jom pe kini gide ki lenti jongka jingyalam jongka po kini gide ki pendu ipi kini ki lenti kin pendu ipi ya ka jingyam ko bom chukot ke jong pi kumno kin pendu ipi nama ke jingle jongka do kalang bapa kai ka ke jing klem la ngi ya la ngi klem ngi le ya klem ha ka jing ngi dan ya kata ka bentang la ngi ya kata ka bentang ko ngi do ya ka jing minum yo ya ka jing bam ko ka jing le nuti ka jing mani play thau ka jing ai so ka jing shun ka jing ya ka jing nya ka jing piun ka jing vital ka jing ya pat ka jing ya khat ka jing ya pat nyam bat ka jing bishni ka jing di ki ka jing buat ko tak tak la kini ki dei ki baya lam dingin sha ka jing sha ka jing ya ba ba kini ki dei ki ba punya khat dingin na ka jing ba ba kini ki dei ki ba punya khat dingin na oblai te ko ki parab isa la phidang bod ya kini kilenti jong ka do phidang bod ya kini kilenti jong ka pop tang bod ya kini kilenti jong ku baman to tep ka ba ko jong pi ka dei ka ba thikna ka dei ka du jong andai nga ko ang ha ka ni ka step ko bumta dan tanggoi ka lenti ka ban lami fi sa ka jing Yones khasau kalau nang khasau dekat bandel om uji su om ngalong kelenti uji su om ngalong kelenti I am the way the truth the life om ngalong kelenti ji syab at kajing om dan naga way pat kelenti ninga kwa nang ha ni ka step ko om takko ki para bisa tang uji su bolong kelenti ka bala banyalam pi syakati empam juga likely ki mat ka bang kwa nang pi ka baningkong Hai sa Jesus Christ. Kemudian kalau hai sa Jesus Christ, Jesus unyarap nepi, bapinlam, banyai kunti tu. Kapan? Pudiang ni Jesus Christ hakadurun ke jongpi. Pudiang ni Jesus Christ hakadurun ke jongpi. Balong unong yalam jongpi, unong pudimu jongpi, unong sirpa jongpi, unong yalap jongpi. Mat kabalai pan. Bodi kelenti ke jongku, eki jinghi kai ke jongku. Kini lightly kin pentikna ya pi kin bapila bapun poi sa kaji embam jukut nama klamu jisu pimla ban yo ek ji embam jukut lada ujisu umdan lada pimbut ya ka lenti ke jongo pinumla nama ulong u ke lenti jongo jing em dan kaman pudiang yo ka don ke jongpi ba unong usie unong pudiang u jongpi ba bud yai ne scam adu ko bakut bud ek ji kai ke jongo kini kin yalam pi sha kaji em ka bam jukut ko ki parabi chwa naka ban kli hakani ga step ko mta hatu fila pun tikna na am la pun khrek na am yang jaga bam ko ke chupi shana pun pulut la jaga bam ko ke chompi hakani ga perthai kadi ga jaga jaga jipun khrek ke jongi na kam ta ban shem nya kata ga bam ko ke nam tang hakani ga perthai ka ba ubleu ai ni hakani ga jaga ka bang nyo pun khrek lima jaga ni ga perthai ba nakani ga perthai ke ga bang la pun khrek nang ni sang te ni sayo binyo man pun tiknai ga ban sawan nang ni kani ga jaga jipun khrek kani ga jaga jingji kani ga jaga ka ba ka mampi dan ka man pun scam man pun tiknai la dia nama ka Bible ko kat ba ubre udang udang ula man pun ha ula pun baik anda ula yap ma syu ubre ula yap ula ko te kumta kat bang ilang yo ni ka lat akan setelah juga percaya ka bang hang ni pen kre ela de pen tiknai la juga bam kut ke jong ni ba andang ni la lek dan ni setelah percaya ngin leken ya ka ika bang ila pun nama kumba pibat ang kaktin joble kumta pinyo on tebul kumba ngalabat hakan ni ka percaya lada ngalabat ya la de saka jingem go bam jukut ngalabat ya usumba juga musim usumba juga jingem ngan yo ya ka jingem la ngalabat ya usumba juga pop la ngalabat ya usumba ke bapot ya usumba juga jingyam ngan yo ya ka jingyam amen kata de kaktin ke jombe ka hikai ya ka jingem ke jonga ka jingjit ke de jong pi ko ki para bo isa na ubleu ai ka mon lat no tengi banjit Eka jingjit ke jopi. Na ubleu ai ka mon la ringkat ke jing batai tu. Ya kana ka lenti ka ba pi kwa ban ya. U batai ni sangkani ka lenti ka lang ka bakumno. Ka bakot jo ka de ka langumno. Dikan mau jisu ong kadang ka lenti ka bakim ka lenti ka bakundut. Sibut ki bre ki ya ka lenti ka bakulut ki kwa banyak ka lenti ka bakulut. Na ka lenti bakulut ki ayo ki keman ki songha. Ki jing songha di ka lang tang sipor kani ka do. Nanti ka bam jukut. Tang sipur ki makin jado ki songha ane ka uji suang ka bakut jongka ka de ki jinya ka bakut jongka de ki jinya
Hande kalenti kiba khem kiba wetru tang khandiat makin kiba jet ya kata kalenti kiba khem balai ki tang khandiat kiba jet ya ka jing jar ke jong kres aga jim ke jong ki tang khandiat kiba jet ya ka jing sitam ke jong kres aga jim ki tang khandiat kiba jet ya ka jing sakran ban ke jong kres aga jim ke jong ki batang kita khandiat ngudi kinyo ya ka jim pam jong na ka bible ka akran shai sibol lakot khandiat ajet dengan kau akan kuntuh kan ikan pot kita kendiat ai ba mapring jongpi kiba yo slow yang kan ikan kubol mapi pinong kita kiba kendiat kiba ublei kunjiet cakap jing pudim kau kiba lawi ya jawab pentikna ya lah dia hakan ikan start muta wanu bukeng ya lah dia pentikna ya lah dia ini tu ipi menen janmiet kapa idang leit punya aslok ibreu cakap ikan jakahi Kadang kita slot kita keren kita ilak loy ban pediangi u Jesus Christ pak nilaya bu ya kapol ban pun baik ban ilak loy ban ko ngo ban pediang u Jesus Christ hagan ke si Sunday lakular ban obalan phai lo ban ngam shi ko jong ka jing bin baptist baik ko ki pala bi na ki don shi pun ki breu kiba kwa on phai shi u blai kita sibun ki brio kiba kwa pas snoto ila jong jem ke jong ki ba kiba kwa ben tikna ila dia ya la jong bam tu ke jong ki ba tu play te kani ke jingjit ke jong ki ko ki para bi cha kidan kam ba pinwan che uchi su kres dan kam ban pediang uchi su ke saka jem ke jong ki ba kidan kam ban buat ban jai ne ha ke ji kai ke jong kini gide ki kin yalam bikin pin tikna pi saka ba ya bam tu ke jong ki yang skam ko ki para bi cha dan ya ka jing pentikna ka jampi ngai skip la jukli ya la dia basana pinlet hadin jongani ka persai hadin jongani ki jingim ka jampi sabenang na sadu dong tiko ki para bi janga ka nong nam ta jampi pidan ka man rai ka pidan ka man jit nama ka dei ka jing jit ki jampi ublei un yarap pi ublei un yo bin kristiani ka jim ka jampi ko ki para bi janga ba pinang ban jit ya ka badai ka tim ka man ka jampi ublei nya pun ku do ya ka jem ko jampi lingba kani ka khubor ka balun kot ha kani ka step ko pamta inya phai subre ha ka jing twai ko pa jing yu ba neng long bukhoi ka kerteng ge jam wan ke hima ga jam long ka mon jam ha khando ko ba hop neng ko pa ngon ban ai ngo eme ko tra kani ka step menta ka mela ai kani ka kien ge jam ka ba bu ka jingli ko tra bi cha ba ka met ka li phai ka khando ka li phai ka khando ne ka mun sim kan li phai sha me nama ba me bla ai ko tra bi cha ka jingli ka long kum no ngan le shakmat jam ayu ngan ra shakmat jam ayu ngan ai jiwa khmat ka khai ka jing bi sha ka jam ha ta ka si ka jing bi sha ka jam ko tra bi cha mat ayu bangala ngalabet hakani ka slapper sai nama ke ai ka bangala bet kata hingan yo la ngalabet ya usumpa ju ka jingim ka bam ju kan yo ya ka jingim la ngalabet usumpa ju ka jingyap ngan yo ka jingyap trai ka jingjet ke de jongi ko ta bita men ai ka kten ke jam ka ba min jet ko pa bita trai bi ngan dwai shem ko ta bita nam ta kini ki men sem ki jam kini ki ban para bi jam ki yo ka snow ko pa ya ka ni ka kten ke jam ko ta ngan scam ko ta bita maki ko ta bita kinang ban jet kinang ban pentikna ya la de ko ta bita basyano kin lai ko ta bita andala wai ka ni jinglek jinget nanti ke joki naka ni ka slap se nama ka tang atli ka yung shong ne ka ka ni ka beneng ka ka ni ka dujok nama hadujok ni ne ski bam ka tang hapre ka jing ja ba hableng ni shong naka jingwen naka jingsul naka jing e ke ski bam ka nama ka ta ka mera ai tang ka atli ka lenti ka ka ni ka lenti joka jingyam ka ka ni ka lenti ka joka jingyam kan ni ka pa bi ba ma ki kin jet ko pa bi ai kin pa ya ki ko ta ya ka jing start ko pa bi ba kin nang ban jet ya ke e ka ba dai ko ta be katung ka mon ke jam na kur kui ki ko ta na ba trai ke ja se ki dan ki sem ki jam ko de ba kwa pun diang ye me ko ta ka jam ke jam ki ko ta trai man kta ki play ka don ka jam ki ko ta bi ja ba kin yo ba ma me me ba sin sha ko jam ki ko ta men kta ko ta bi ja ba men pun ka lai ke jam ke jam ki ko ta bi ja trai ke kur ku mo me ya ka ni ka step ya ka ni ka por ma sa ba ro na I think ko ji tang sem ko ta na ba ki ni bo ka ten Jesus na tuai amen ble ni abun kur ku ya ka jam ke jam ki la umun sim jom ble ukuran ya pi hakan lingba jom ni ka step umusim jom blai ukuntu ya pi hakan ni ka step manang pi ko ki palam e ja wanu pun la dia haji uji sukres diang i uji sukres kanang ba mu ulam ai pi ki impact ko namana ka gospel Yunus ana ba shifo ko ko pra uji sula la pentikna ba ba nga ai ba nga ya ki chin ko ba bam ko ublai nya kun ku nam da jang pi ba amen